MEGHALAYA skilling program bat ula kentu yaki samla ke jela bat yaki basengkam lajong man sedang yaki homestay ki hotel bat ki we ki kam ki bayadai bat ki kam jengok kai habakado halor ka jingkiu ka Shillong ha ka ban penlong yaki concert ula ong bakum kini ki program kila ban kentiu ya ka yok ka kod jong ki nong shong shnong lingba ka jing penbiang ya ka lek kawan ka jingdon ki jakabam bat ki we ki jing ai jing shakri. Over 1,400 crores worth of iconic projects are happening as we speak, and another maybe 1,000 crores will be sanctioned and tendered out, and work will start within a couple of months. This will ensure that the overall experience for the tourists will again be at a new level. Project more than 100 crores being invested right next to this property, where we'll be developing different activities so that tourists can come and enjoy and be part of the overall cultural experience, so that entrepreneurs can get opportunities and overall the tourism sector can develop to the next level. Menteri Rangba ke jela ukonrat ke sangma ulalit bandi sha step bat kinong trei jong ke Shillong Municipal Board da ka ba penpau ya ke jing songo bat ai jingero ya ke jing trei shitam ke jongki ban penkhoi ya ke sor Shillong bat ban kentiu ya ke jing internet ka sor. I, on behalf of the state and people of Shillong City especially, would like to really take this opportunity to thank all of you. So don't think you're doing a simple thing. What you are doing is making a huge impact on how our city is clean, how our tourists feel about the city, and the citizens of the city also, and the state, how they feel about their capital. Today, my whole purpose of calling you to the Chief Minister's bungalow is only to express our gratitude to you. This is Christmas season, and obviously Christmas is a time of joy, of love, of sharing happiness with everyone. Kajingelang pajba halor kajing terwabu ya kakarkhana Shri Cement hakara siang lumpershin kabadon hashnong daistong kalasaki ya kajingdon kahurihura hakaba kidukot jong KHASI Students Union bat kahinyau trap Youth Development Council haringkat bat kiseng trei mons ngobha kila sya khang banyeshim benta da kinong shongshnong jong ka nongkli elaka u General Secretary ka KSU uba ke suchang ulapen pau ya kajing sop kendet halor kani ka jing sya khang bar ula ong baka union ka kwa banyakren halor ki jing ki balak ban kata ya kamariang saudong u president ka HYDC uba W Sorton ula bu jingkeli ba hatu ka jing khang persya ya ki kampen khen ya ka hok kat kum ka riti senchar khadar kari da ka ba ong baka jing thmu ka long tang ban sngo thu ya ki babun ini loh ni siang ba kumu kim sya nomor ba ka notification nya i ba ka सरकार का खत यकिनु किनु कुआ बनाए कमेंट संकी का सेक्शन में के सजेशन की के प्लान में पहले ni tempat jelunga bakuno nomor ka public notice ka klaim khot tang ke bakasan ka klaim khot tang ke parsa untuk khot lang bro banai lagi jing bersiau jengki hatu ka an ka shan em banle kunta mar ka an ka khot ya bro ban bersiau ke siau jengki tempat pat ni wan ki ong ba em pimla ban kene ketika rai chong kerja kani ibu ya jingkli ya kusukar MEGHALAYA bat ya kusukar dia hi perkoi hatu kani kamdai mo kajing kini no ya ka fundamental right ka ba ka constitution negeri India hi kalau ong ba there shall be freedom of speech kata kedai ka fundamental right ka ba ngi di pan ya habi dai bagni yang atrai ni nagaliang jong seng ni lek ban pusngau sya kusukar ba balai lakni no ya kata ka hok dungi bu hok konstituen negeri India.
Kajaintia National Council Central Executive Committee lane ka JNC CEC kala keno bala penlong ya ka jing pensau patba halor ka jing terwa banbu ya ka karkhana Shri Cement Plan hadai stong ha ka jinglong jingman ka ba shongs ir bat ka babun jing penthut ka ba khanglat ya bun ki nong shong snong ki ba khamsha kta bani shim benta u president ka JNC uba sambor mi lingdo ulakam ba ki nong shong snong ki la sha khang lenti ha ki briu ki bla ka durkhman bat ki bawan daki kali hakaba katu kat ni kinong shong snong kila shakta aktiru ulap kentho ya ka jing bamla ki bor penyat district ban pentikna ya ka jing shngan bat ong bakam shimlala ban ai ya ka written objections hapo jongka EIA notification ar hajar henriu uba lingdo ulap penrem ya ka ni ka jingja kum ka jing penkhen ya ka hok kat kum kariti senchar khadar jongkari bat ulap penbena ba ka JNC kan saya kren ya ka ni kamat bat ki bor bahalor ringkat ki bor an Sekian ni teman go kesengi baka Shri Cement peman go ya ke public hearing haga chinong dai stong ilka nong khle Henry I na kaliang kesen hawa perchangi ulai cekatha waman ya ke public hearing acapan senge ha citen luti don hi ka wayu pla cucu wada am ko bi ke dampar ka wacha ya surak ka wada kata ya ke lai kawan yang kipat ba to do ketela debu bi ya ki ini ki Shri Cement debu ko ya kita ki kang ki yongka ka wacispa ngut ki buru ki wakanglat I wa ulai cakap tahu pemane ke public hearing dei boong kini tak ke kam yang ilka yang I tak kini hi man ke yi ka umyu pediang lene ka wa man perca ya ka ain dei ba kat kam ka EIA notification arajan ru de kelam chega wa nu nong chong chunong yang ka Meghalaya yeu pen snyau ya ka jing snyau ko yang ha ka nu ka public hearing kham tam heyato wa ka jing chakta ya ka mariang lene ya ka environment ka yang I Ka 100 Drums Wangala Festival Committee kala penlong ya Narang Festival Hagaro Heritage Village Wangala Adam Chibragre banrake ya ka jingpenmi ya uso nyam tara bapau nam jong kathan kani ka jingakop ka kentup ya ka jingakop hapedeng ki so nyam tara ki bathiang ki bahe bat ka jingakop bam so nyam tara ha ka ba u Ezekiel e sangma ula job ha ka jingakop bam so bat ya ka nam job na ka benta uso nyam tara u bathiang bat u bahe tam la yo da u tengrang e sangma bat u premam di sangma u chairman u Ronald Rickman sangma ula ong bakane katamasa katmu ban ai ya kinong rep ya ka rinsan ban peninam ya ki ma rep jongki bat ban kentiu ya ka rukom rep klem penon kam dawai bat ban penyo ya ka yo ka babiang la penkut ya ka ne ka sngi da ki jingtem na ka rip rap ka kunhun ruai bapau Hagaro Hills. This is the first time the Wangala Festival Committee is organizing this sort of Narang Festival. That is, basically today what we did is orange. We took one of the fruit from the Narang family, that is orange. We have number of, Narang fruits that, from that Narang family that we could not make them join all the fruits today because of the we have limited resources, but in future we'll be trying to add not only oranges but some other narangs that belongs to the family Narang family like atol, memang narang and pamelo and other fruits. U MLA kamau kerwat uba RL Tongkar ula penlong ya ka jingjurip kensan ya ka sakwang combined water supply scheme ka ba hapo jongka RIDF ka ba ha ka jinglut ka ba khalai klot tingka ha ka wa rilang ha southwest KHASI Hills uba Tongkar ula penpau ya ka jingkemen ba ka ni ka scheme ka tare kampura bat syakri ya ka snong sakwang marshalong bat pendeng sakwang ula lej banjurip ru ya ka jingking yat kejat ka bala julor ka badon ha ka wa rilang bat ula pentikna ba ansa terwa ya ka scheme ka pathamai hausnam ahaja apon rio na ka benta ka jingmentoy jongki nong rep ka than sngi mauleng Oi nya so kwen ban kan mau ba kade ka scheme kade ka we ni scheme ke ba hedu ha to kopor ha ar hajar ar we ar ar ka ba hedu na kaleng ju ke scheme RIDF ha Meghalaya kade kane ha ka ba ka amount joka kala po hedu khat lai krori tinggi so kwen ban yu I ba kam sim lale no nang kong kane ka kala ai ha ka jing sang sinot ha ka ba kala sakri gi pajba ha ka po jing sang sinot ka ba pun ba kilo jing kala yu nang ne
Hoji so tho dang don kam ke jing penbiang ke jing penbiang ke jing penbit ke penbiang wala kalau long function ru menta tandri kidang don ki ki badang la ban hab ban kampen pha kam tom ke maintenance ha ki bangi ko ban I ba kan bit kan biang kam tom ke jadi jong ka bom ke jadi jong ka light bakin don bakin biang man kapor nang bakan la panai sha kumal kvelti Daga jinkermen baki seng riulum kin la ban pruit dak haka election shaka yeng dor bar thau an ke jila ha usnam arhaja apupra unong elam jong ke United Democratic Party uba kermen shila ula ong baka jingklan ne ka jingtlot jong ka party la ban nujor tang andala dep ban penlong ya ka election uba shila ula penpau ya ka jing sngus kem baka kam baka party ka le hakishnong ki thau hakelang ki benta ka jila kin sala ban kentiu ya ka jingklan ka seng daka ba ong ba haka ba khaddu ka shonghi hakamon jong ki patba ula pen scam baka party kalong ka bala pen kre ban ya kunting e bat ula kentu ya ki patba jong ka jela ban long ki basbun ban aya ka jingkashan ya ka UDP ula ongru baka party kan pediang ya ki jingkan tho na ki patba haba kamla ban tre lada yo ya kalat ban sinchar believe that we should grow. So that is our expectation. But as I've said, the result will tell everything. So we are on a process, preparing ourselves, and we are ready to fight. And I believe that UDP will come with a flying color. And for this, we need the people to understand also that most of the time they expect UDP to perform. But for performing, we need a number. So we require and we request the people of Meghalaya to kindly give us the number required so that we can lead, and then at the same time we can perform ourselves. After that, if we cannot perform, then they can start blaming us. We will accept it happily. But without giving us the power to prove ourselves, then blame doesn't work here. So it shouldn't. Kipat ba nong song snong jong ka nong Sopian West KHASI Hills haringkat uhe jong ka 4th MLP Battalion Sopian kila penlong ya ka jingpen khoj ya ka saudong saukun jong ka snong bat ya ka surok nong stone bypass NH44E hapo ka jingelam jong usordar S walang layo I ya ka jingishim benta ka bashirhem jong ki kena ki samla bat ki rangba ki bla pen khoj ya ki plastic ki bilor bat ki nyut hasilenter ka surok ba uba scam marngar ulapan pau ya ka jingkong san jong ka jingkit klik ki patba ha ka bawan ra ya ka khoi ka suba kat ba usordar ulama ham ba an pen shitom ya kino ki babret nyot pathar kat kom ka anshnong ngis ngok keman sibun gen habangi yo kena kalat ban tray ban pen khoj kena sodong sakun jong ka area jong ka snong te nomor mangiru ngidon ni taka jingkit klik ba hakaba hangno ka jaka ka bang ngidon ngitre te ngide bandon ya taka jinglek khuj ka jing subah nomor kane ka om tang baka pon mentoy tang yangi ki ba syong hang nen re wat ya ki bayat ki bayang ki batre ki tak kelan sodong ngada kerpat ya ki I perlok perjor ki bayat ki ba yang ki bawan kais ngubha lane ki ba ayu na kaliang jong ka sinong hoj kemda mana na kimda khang ki ba wan kai ki ba wan ngubha rei kalong ba borok ki ba wan ki ba yat ki ba yang ki de bandon langga taka jingkit kli nam taka khuj ka subah ka Southwest KHASI Hills Truck Owners and Drivers Association lani ka SWKHTODA kala penlong ya ka jingelang ha lang mar banya kren halor ki jinge ki nong nya truck hadin bakila sha pensange daki dekhot jangka MEGHALAYA Commercial Truck Owners and Drivers Association lani ka MCTODA hamau maram bad u president ka SWKHTODA uba SF Nongbri ula kentu ya ki nong nya kali bakim dei benwanra ya ki nu ki jingkul mar ula banjur ya ka jingdon kam bandon ya ka jinges ngothu jingmun man penne ya ka kamai ka ji lingba ka karkhana kok hanong juri ula kenturu ya ki nongelam ka MCTODA ban penbet ya ki jinga kan art lingba ka jinga kren am ban penthot ya ka jingya jongki truck ka basusi ka long ba ka bangit nya ya ka kali jongi ban kit ya ukuk na nong juri tekidon ki basa penwit dengan kebasyabat halanti singken te ngim la ban tip na kai ka daw
Dari hakajing isa kabangi penyaya kena kekam kitkuk. Ki kram ong batangka Asian Southwest lan ki kali ke badan po Southwest kila ban kit ya katai kamar. Dengila ong bawat dia kata ka wat aktikim member jong kata ka MC TOD ero ngila ong bangin ya kamai lang ngin ya kit lang tang ban im kamai na katai ke Jakarta. Kanong telu mingi pastorate CE Union hapo kanong telu Mathan Presbytery jong karibhoy Presbyterian Synod kala penlong ya ka sale of work kam food fest habalang Presbyterian Maulong man penmi pisah na kabentaki kam jongka ya kani ka program la plipat ba da UMLA kanong po uba Merrill Bonds im hakaba ulaya ro ya ka jing tri shitom jong ka seng ban wanra ya kilat na kabenta ban penbiang penbet ya ki jing don kam u pastor in charge u Reverend NW Sing, but President Kaseng UBL Malay haringkat kiriu rangba bat kidukot kilaya don lang hakate kasngi. Hakani kasngi ki samla kila don ya kabenta ka bakongsan ban penkre bat di ya ki jingbam tinrai ki jur ki so bat ki wekwe ki mar kabala penlong ya kani kasngi ka basai so. Aku perkhat hangi ki beriu, aku jinglong beriu kalau idon gamen sim kaba di penyeher kanu kebadi kerja doh kanu kebadi kerja bersih lagi jindong kam gijungi hai paman kesni giju penut nak pot Andre kalau ni poin pat nak mental ai sudah kam ke jongble kejudan ni ke bersim kebangi kam penut pan ai ngam ong babaro di longkam kirang sibun ki ba ai sudah kam jongble Iba penteri kampung kagawin ng sipaw. Dangdang ni. Mentangin ya pai syaki kubwa na kaleng kathan chatay laming ni. Unang ilam jong kaseng Congress na Assam uripun bora ula pelat ya ka jingtmu Raijor Podulit Raijor Congress kabatmu ban penklan ya ka jingedai jong kaseng ula krenru halor ka jingtmu jong ka jingwan jungo jong umentri rangba do kari Narendra Modi bat umentri ki kampo ying u Amit Shah syaka jela hakaba ula penpau ya ka jing snokya halor ka jing pendam kerteng kinong tap vote ha Assam ubora ula ong bakani ka sinjam kawan ra ya ka jing kershan jong ki patba bat baniada ya ki hok jong ki nong shong shnong kakenhon sipai ke India ka Tri Shakti Corps kala penlong ya ka program Bharat Ran Bhumi Darshan Supercar Drive ban kentiu ya ka jingkit kli kinong wan jungok kai perthai bat ka kolshor haki than khaput ha kani ka program la pen ipat ba ya ki kali ki ba klan bor haki surak da ka ba pen pau ya ka jingkong san jong ka kolshor bat ka buit trekam haki jaka khaput shu shu la pen so tho pat ba halor ka jing penon kam ban pen ne pen sa ya ka jinglong ten rai jong ka than kani ka program ka thmu ban pen ya so lang ya ki kam jungok kai bat ka jing ejri mentangin ya pai syaki kubor na kalengkari ka Presiden Kari ka Draupadi Murmu kala kentu ya ki Public Service Commission banyale ting ban wanra ya ka jing pam ya sha shilyang haringkat bat ka jing ai ya ka lat ka ba markum ju ya baro da ka ba banjur ya ka jing le hok ha ka jing thungkam habakren ha ka National Conference of Chairpersons of State Public Service Commissions kala penkan mau syapang ka jing kongsan ka riti senchar khadar kari ha ka bayadei bat ka jing ai shakri jong kishnat thungkam thungjam da ka ba kdo ba ka kamram jongki kadai ban ai ya ka hok hakaliang ka imlang salang ka yo ka kot ka senchar ka khadar ka Presiden Kari kala banjur ru ba ka jing hok ka jing snothu pat ka jing tibet jongki civil servant kalong ka bakongsan na ka benta ban pentre kam ya ki kam ki bayade bat ki pat ba ha ki jila bat ka rihi bro ka wai impartiality, continuity and stability are imparted
to the process of governance by what is called the permanent executive, or the body of public servants selected by the Public Service Commissions. Integrity, sensitivity, and competence of the civil servants constituting the permanent executive are of utmost importance for implementing the people-oriented policies at national and state levels. Ka dorbar telang ka bakat kendai sengi jong ka yeng dorbar parliament kala kutno menta ka sengi ha ka baro artelik yeng klem dabu ya ka por ban shong dorbar biang ulampang jong ka yeng dorbar lok sabha berla ulapentem bakala don ka jing saiso ka ba shispa khatwei percent ha baro khatsan sin ka jing shong dorbar bat ula ai kuble ya ki dukhat na ka benta ka jing etre lang ka jongki Chairman ka Rajya Sabha CP Radha Krishnan ula ong bakayeng kala shong dorbar kandai po arkenta bat kala yo shispa arpawai percent ki jing saiso haringkat bat ka jing yo jing yakren halor san po kandai tiligi private members bills ula kedo ya ka jing don ka jing tai ka bahatam ka bakentup ya ka jing peliu jingmut ka bakerpang halor ka jing dap Shispa san post nam ka vande mataram bat ki prapo arngot ki nongishim benta bat kumju halor ki jing penkala ya ka rukam penlong election ha ka ba san po nyongot ki dukhat kila yo ban ai jingmut mentang nya pai shaki kubor na keleng ka partai kani ka bil ka kentup ya ka jing pen kiu tulop ka basau percent na ka benta ki shipai ka jing ha ka bayade bat ka China bat Russia kani ka bil ka bu renti ru ya man kasun beneng hakalang ki benta jong ka jela Hatura ka jing kriat kalong katsan degree Celsius bat ka jing shit kalong arpulai degree Celsius ka jing singam ka hau kalong sanpon reu na kshespa haba pai pat hanong ba shilong ka jing kriat kalong finals Te parlok atung ila poi shaka bakut jang katuk kubo jang imita ka janmir hadu mendai syam yang wat pilih syai kesini kublai piparo